Kasingi kabashispaar. Haga keteng ukwa ukun si mukut yamen. Kutra Jisu tu pensele yengi da umensi mukut jomi. Kasiti sikiroman kalal nong kabapra. Menta amdon jing penrem ya gitu kibadon ha ukris Jisu. Naba kaan jung umensiem kajing em ha ukris Jisu kala pelat yang na kaan jung kapop bat kajing yam. Namar ublay ulale ya kata kebakaan kam simla ban le na kabenta kajing telot kado. Da kabapha ila ukun hakadur jung kado bapop bar kum ujing kenya saj pop upla penrem ya kapop ha kado. Ba andup yo pendep ya kijing dawa bahok jung kaan hangi kibayat kat kum umensim kat kum kado. Kitu kiba em kat kum kado ki em jingmut ha ki ai ki jong kado. Hendrai kitu kiba em kat kum umensim ki penlet jingmut ha ki ai ki jong umensim. Bansyak sensyar kado kalong ka jingyap. Hendrai bansyak sensyar umensim kalong ka jing em bat ka jing suk. Kado hala ka jing brai ke kelanong syun ya ublay. Kam ko ungu ya ka an ublay. Bat kamla hiru. Kitu kibalong ha kado. Kimla ban pen sengobha ya ublay. Ma pi pimlong ha kado. Hendrai ha umensim. Lara umensim ublay usyong sisya hapi. Jar ubadon ya bamdon ya umensim ukres umday ujong u. Lada ukris udon hapi. Wala kimet jeng pi kelayap nakadaw jeng kapop. Kimensim jeng pi pat kiem nakadaw jeng kahok. Lada umensim jeng uta balapun mipat ya Jisu nakajingyap usyong usa hapi. Uta balapun mipat ya Jisu nakajingyap. Unpen em kimet banyap jeng piru. Nakadaw jeng umensim jeng ubasyong sa hapi. Ti kumta kupara bangay. Nyimkit ram ay nakado. Ban em kat kum kado. Lara PM kat kum kado pinyap. Hendai lara pinyap da umensim ikikam jeng kado pinem. Namar baro kibasya alam ha umensim ublay kilong kikun jeng ublay. Pimsim lap diang ya kamensim jeng long merau ko penting kelai api. Hendai lap diang ya kamensim jeng long kun. Haba pi perta aba kopa. Dai umensim hi bayang saki ya kimensim jengi. Bang ngilong kikun ublay. Tila da ngilong kikun ngilong ru kinong yo pateng jong ublay. Kibani yo pateng lang lembat ukris. Tang ba ngidei banyai sya sitom lang bat u. Bandup sya pendon buram lang bat u. Kaktin jong utrai. Ngis ngungu ya ublay. Don jing penrem mi kitu kibalong ha ukris. Namar belai kaan jong ukris Jisu kepelat yaki na kaan jong kapop. Kumangi pi yoi ha kaan jong kapop ha kalunong banyo ki benta bakhadu. Kaan jong kapop kaya lam yang ngi iway pi iway banlong persya ya ka hukum ke jong ublay ya kaan ke jong ublay. Namar kaan jong kapop kesensyar ki khotmat jongi nak takadaw ki jingkwa jongi nak takadaw ki jingle jongi kilong mar persya ya ka ai kamon ke jong ublay. Wala da ublay ula ai ka an bandup batai ngi bangindup la bantip ya kamon jong u. Ngi khlam la ban le namar ngimdon ka bor ban yele persya. Ngimdon ka bor ban job ya kata ka an jong kapop ka basensyar hakid khotmet jongi iway pe iway. Menta pada namar ba ujisu la pelat yangi. Namar ba ujisu la siuspa yangi. Menta ngidon da ka way pada ka an jong ujisu Kris. Kaan jong Yesus Kristus kali kaan jong kajing ai ke balwa the sei halor jongi iway pe iway da umensim bakut. Bat kani ong ba ni nak benta jongi iway pe iway kibaya ha umensim bakut. Kibadan ha ukris Jisu, kibasno ha Jisu don jing penrem. Nama balai ublay hi ulale ya kata da kebapha ila ukun banlong kajing penrem na kebenta jongi iway pe iway ban sya penrem ha kado hapo jong kaan khnang ban siuspa ban penjanai yengi iway pe iway kiba ngimla ban poi sakajing janai da ka bor jong ka jingle la jong hendrai lingba ka jingle jong u bat ha u marway ngiyo ya kade kijing man hok halor jongi iway pe iway kani kade tang ka jingle jong ublay nakata kadaw yengi iway pe iway kiba dei ha Jisu Kris ngidon da kaan batmai kata dei kaan jong ukris kaan jong kajing ai jong ukris
kabatray kam ha kajing em jungi kabatray kam ha kajing em jungi kam tam kani kaan ka ai boringi lingba mun sim baku ba shong sa hanga ba rapi iwei pe wei banyale persya ya kini kajing brai jong kado banyale persya ya kata kajing tulot jungi banduk la ban em sisya kum ki khon jong ublai hakadukot kebasan terter Paulus uang kumni kitu kiba im kat kum kado ki penlet jingmut haki ai jong kado hendai gitu kiba im kat kum umensim ki penlet jingmut haki ai jong umensim ladang ipe tu hak siti jong Jacob kalau nang baningkong dukot bakat lai kat sau kat san haba ukran sepang kejing pensyoi Jacob ong ubriu syak pensyoi de kejing kwa jong uhi kejing kwa brai kado nu jong u kiba pensyoi ubriu wang haba pipun ya kejing kwa brai kakai ke pop haba ka pop kelahe lasan kakai ya kejing yap na kasiti Jacob iwei kat sau kat san lada pun ya kejing kwa brai kakai ke pop haba ka pop kelahe lasan kakha la ne kaya lam sa kejing yap Paulus uang yang ni kitu ki ba em kat kado ki penlet jingmut ki jong kado ki ba em kat umensim ade ki penlet jingmut kat ka umensim lada mangi iwei pi wei ngi melian ban perkhat ki jong kado ni ben melian ban penlet jingmut ki jing brai jong kado la ne ki jing sultanat jong kado ka bor jungi ban yele persya ya kata kajing pensoi sisya kan salong ke batlot bat ngin sa kumle sisya ya kata ka kam ke bamangi ngila mudur lanai mangi ngila puson ngila pun hapo kajing ado unut jungi ya kata kajing ko abrai ke bamangi ngila pun hapo ladi ngin sale sisya namar balai konben ke para ba ye om don na pedeng jungi manuru baki man step rere ban susdang nak ban le kam sniu ban le tu ne ban le luti ne ban le ban klim ne kanu ka pop ru ban kran sniu you know om junang ngimla ban yu i obri ho surok sukran la kran sniu kami kadai kajing israi ka pamangi la pelet jingmut mala kapor ngi isi ya u ngi isi ya ka ngi israi ngi kajing yo jengki ngi sngo ba kadai ka bamdai bat kumta ter ngi sedang menuju ki kadai kajing pun kajing at kadang dan hapo do nu jengi ha kawai ka singin sami kan ka ketin sniu ru yaki kan sami ka ketin sniu ru yaki Syayam kabamut nilapun hapo kada nu cingi. Hakaju kar komru lada mangi pada ngi milin ban pun deki ek jing bah ban perkat bahai ki brio. Ban perkat ban rikendong ya ka jong kajing em ban perkat ban yarap ya ki wei. Karni ka jing long jungi kan sapau sabar ka jing le jing kam jingi. Takadau kiba em kat kum kado ki em jing mot ki ek jong kado. Kiba em kat kum kado kiba em hakini ki jing ko abrai la jong ki pelet jing mot tangi ka kita hi. Dah kawai ke jingko abrai, syakawai ke jingko abrai. Nak kawai ke pop, syakawai ke pop. Nak kawai ke kam seniu, syakawai ke kam seniu. Hendak kiba em kat ku mensim ada, kin penlet jingbut syapang ku mensim. Ladang penlet jingbut syapang ku mensim, ngin sayok ke bor penelek persyak, ya ke jing brai jeng kedok. Syu ong, bersyak sensyarah kedok kalau ke jing yap, hendak bersyak sensyarah mensim, kalau ke jing em. Tik kumba ong Jacob, bersyak sensyarah kedok kalau ke jing yap. Kan saya lam ingi syaka pop. Mentah kesin peningkong ngidang lek, ngi sngoba melei-lei. La syai ka singi nang sedang lek biang la singi nang sedang lek biang ha ba khadu kan sapoi bang lam lien ban dalam lien ngin sa melen dalam melen kan sa ban kela ke bamut nama ngin sa sngo ba kam dai syu hiru ka pop ha ka jing em jingi an dalam lien la melen kan sa long ka jiba ingi iwe pe ban kela ke bamut kon men ke para ba ta kada ban sya sen syara ka pop ka yalam ingi sya ka jing yap ban sya sen syara ka do ha ka jing ko abra jung ka do ka balong persya ya ka mon ke jung ublai kan saya lam ingi sya ka jing yap kan hi ka ketin ke blai ka kwaan kan ingi henrei ban sya sen syara men siem kaya lam ingi sya ka jing em bat kitu ki balong hap kum kado la ne ki bayat ka dum kado kim la ban pun sungo bahaya ublai namar blai ka jingmut jing perkhat jing ki kalong barabor phang ki ek jing perthai ki jingmut jing perkhat jing ki ka jing thmu jing ki kalong bai tang ban pun hun ek bamaki ki kwa kim la ban te la kam la ne ban tiak lah kami ke jing kwa jing ki nak bentar ke burom jung blai hendrei ki syak ya lam bakla bai ha jing kwa jung kedok takadau ngilak bentri kam balang ngilak benong kinong yalap ngilak benong kinong yalam jing duai hendrei ha ka bakhat du hi ha ka mensium jingi mano besen syar lada mangi lada ha ka jing em jingi ke jing brai ke bat kini ki pop ki sen syar ublai empedang so bahai ke jing le jingi hendrei lada mangi badangi IT kini ke baro tengkat bagi jing telot jingi ban IT hau try jisu ong jisu ngatlot isin yang yarap yang ngakwa ban syakriye me u jisu nsale ya kata ka badon kam unsa ai ka jinga na ka benta jungi bangin la ban job igini ki jinga le jung ka jim jingi but ong kum ni lada umen sim jung kris udan hangi unsa ai boringi
Mangi barok khot ki baron ya mensiam jong Ukris, ngilong ki jong Ukris. Ulara mensiam jong uta bal pen mipat ya Jisu na kejingyap usong api usa api, uta bal pen mipat ya Jisu na kejingyap, un pen ya kimet ban yap jong piru na kadaw jong mensiam jong ubas jong sa api. Konan ko para be dakabor la dile singin namla ban yele persya henry lada mensiam jong Ukris, mensiam ubala pen mipat ya Jisu na kejingyap udan hangi. Ya kani kamet batulot jengi, ya kani ka dok batulot jengi, kini ki jing temu ki batulot ki jengi, mensiam bakoi ulak ban penlak kelai ki sya ke jing bah. Un ai boringi bang hidup yele persya kini ki barok. Ngin lak ban job kaan jong Ukris, kaan jong ke jing ai kan salak ban penjob, kan salak ban penduk tiau ya kaan jong ka pop ka basin syar ha kamet ka phat ke jengi. Ngidon kam ya ka jing duai ngidon kam ban syong hakmat jong utrai Jisu barobor ngidon kam ban pelet jingmut ngidon kam ban yakren bat kam tam ban ti jeliu ya ki jing temu bare jong ka do nut jonga ba jong pi da ka bangile kumta ngin sala ban yat barobor ha mensim bakut bat kumta ngin sala ban job ki jing kwa jong ka do ha ki dikot ki bakhat ar ter do bakhat nyau ni puli sepang ka jing don habang ngidon ya mensim bakut kamamot mangi iwei pe wei ngilong ki khon jong ublei kani ke de ke jing ai ka bakrau tam yengi kum ki kristan kum ki khon jong ublei ki wei pat de ki bampat itu Jisu hoat makiru ki long ki khon jong ublei namar ublei ula thau ye ki ma ublei ula thau ki ke barokhat takadau barokhat ngilong ki khon jong ublei hendai ki kristan pada ki long khon jong ublei amdei tang namar ba ula thau hendai namar ba mensim jong ublei hi ka bamot ublei hi uyeng sakhi yengi ya kani ke jing sisya ya ke mensim jong ap jong phi ba mangi ngilong sisya ki khon jong ublei kam dei tang ka jingkam ba ublei ula thau ngi takadau ngilong ki khon jong haba u kristan u khot ya ublei aba ko pa haba khot ya u ko pa ba ye ne kumta ba ngi dwai hakata karukom dei tang ki jing sawala ne ban ong ba mangi ngi ringkat ba ki wei pat ban ong ba mangi ru namar ba ublei ula thau ngi takadau ngilong ki khon jong ublei kadai ba sisya kata handre kam kerpang ayat la ngi lara kerdan si kerdan bangilong sisya ki khon jong ublei bat dei tang ki khon jong ublei ngilong ru kinong yo pateng jong ublei bat ya kani de ublei ubayeng sakhi ya kani ke jing sisya nak banta jungi namar kata haba manga ngadwai aba kupa haba nga khot kublei kupa jonga mensim bakoi upen sisya ya kata ke jing sisya kani ke de ke jing ai ke bakrau ba mangi yo kum ki kristan kum ki balanget hau Jisu ni yo ya kani ka jing ba mangingi long sisya ki khon ublei ringkat bat utra Jisu tapi puli dukat bakhat nyau ko ong tila dang ngilong ki khon ngilong ru kinong yo pateng ba jong ublei ki ban yo pateng lem bat ukris kata la bu yengi ngin yo pateng lang ringkat bat ukris Jisu tangba dei tang kata ngin yo pateng lang ke jing sya sitom ru ngi de ban simentalang kenang bang ngin sayo ru kaburom kai kajing sya shitam kham tam ban penyap ya kane kadok ka basen syar ha kamet ka phat jungi bat ban sa nar phna ya ka hautra Jisu bat ban da ka an jung mensim da ka mensim bakut kum ki khun balat lut sisya jong ublei upa ke gospel Yohanes no menikong bakhat ar ko ongkum ni hakitu ki bala ngai bagi la pediang ya ketien ke bomot ya ublei ya Jisu balawan longdo hakitu ki bala ngai bagi la pediang ya Jisu la ai ki ya kajingai ba ma ki kindup kelalong ki khun jong ublei kani kadi kajinga per hot habangi ongkum ni omdei bangi penrem ya no ru ngi dwai na ka benta ka perthai borok ko bakan yo ya kajing bam jukut bagi nat tangba kani ke kerdan kumki kristan ngi haban sungutu yang ngi lara hajrong balara hajrong omne bangin yoben ki we hinde lara hajrong bangin duk tan lam ki we ru shau Jisu bangin duk long kajing syai ru ina ka benta Jisu shaki we pat pan ya lam ki we ru bakin ma phiru phi de ban long ki khon jong blei ngi dwai ngi haban thrang ya kani kumki khon jong blei baki we pada ki men ki para ki bampat itu yo Jisu kin yo ban itu yo kin yo ban pediang yo ban ngai yo ban kham tam ba makiling ba kani ka jingai kin long ki khon sisya jong ublei ki khon pinong bisan bat ki ban ya yo pateng lang bat Jisu Kris na ta ka daw la da pikili nga ka ka kerteng ka ba ublei usngo tenat ban yo sngo ka kerteng ka ba ublei usngo tenat ban yo sngo le singila ban asibun ba ublei nong bu nong tha ublei bakra ublei bala bayai ublei ba isnei ta ter ndai ka kerteng ka ba thiang tam dei aba kupa namar kani ka thau ya ka jinga dei ka ba mangi kum ki brio ngi sungu thu ba omdei shu kum ki brio la ra ingi sha u Jisu Kris
hakakerdan jong Jesus Christ bat mentangi khot yo ublay ukpa jongi iwei pe iwei haba mangingi khot sisiana du kedonut aba kupa ba ye kata ka de kerteng ka ba thiang tam na ka benta jong ublay yangi iwei pe iwei kon men kupara ba ye tu ai ngin persyang benya hakalenti ka ba sisya bat kham tam ban cha alam barabor ha men sim pan map na phi na mar bang la kham slam menta ki ni singi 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 ban pha ekini ki video na mar ba bamda khlan pha yeng hasam khlung da khlan pha ta kada tingang it scam bada philia sha bat philia share lang bat kiwei pen priang lam sa kiwei ya kan ka khubor ba bha tan mau kam dei na kam dei na ka benta jongno ka dei na ka benta ka khubor ba bha jong tra jung Jesus Christ ba kiwei ru ni opdang ya kan ka jingai ani ro Jesus Christ jinam amen wa bnei to ai ba kichinge ka mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ un men chungi ba ka ding zo ka chinge ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kir siu biang hangi ya ka chingka men ba ka khu na menta ka jingwan ka hima chungi to ai ba ka chinge ai chungi kan pan kala yangi shakinong bat sambai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na shapo bar yik tha baro a ka jing mil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snil ka burom jong mi kan ting shan chabam chukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pan grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na kan ta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pan sapriang ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pan em jong ni cha satla ka perthai chami ublai jong ni ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudono kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na kumta jingi